Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka BJP Meghalaya State Unit Kalabo ka Jingdawa ka Sarkar Jilla ban Ïohlad ki Samla pule banang appraisal graduate final ban Ïohlad bakinyo banyakon ha ka exam preliminary stage jong ka examen MCS bat Mpsc kabaju Pynduhnong da ka Meghalaya Public Service Commission uba Maria Hom Kharkrang ulalong unong arkitin ka BJP Meghalaya ulay tho baka party kalapha da ka jingtho sya mentri rang ba ka jala bandawa ban penkelai ka kandon habayadei bat ka kerdan pule da ka ba Ïohlad no yaki Samla pule bakin yo bani Shimbynta ha ka MCS bat Mpsc shu ulong baka Jingbym Ïohlad ki Samla pule bani Shimbynta ha kum kite ki exam ka Pynduhnong ya ka jala Namar kata ka BJP ka sngokhya halor kani ka Mpsc ru badai ban Ïohlad kumba lem hakiway pat ki judge examine petition so Chief Minister badan buram jingi so office mu la receive petition ke jongi berkini kalong halor ka recruitment namata ka ban tap kam ka sigi MCS MPS berkat di bon ki ni penbut ban ia ka Union Public Service Commission ka company ke exam ke jongi but to certain extent balak syllabus ru tendai dan tang bi jing ko ang ne balong ba UPSC ki sya ya ki khna ki la jan dep ya ka graduation ki ban apply tamba shwa begin le ka main exams ki ni ben yo certificate la dep pass kam degree joki kan ba ka MPSC jungi ne kim sya ya kata te UPSC ka penong exams manusnam kan ba ka NBSC da ka penong exams tang si sin sansnam ki ta te hang ni sngo ba ka pendu lat ik ti khna la jan kut ka graduation tang bagi dei ba ki su slam noi te san banai nen ru banai kim yo ban apply ni ka ni post but ki hap up adu san ru slam hadin ban kin apply biang te kani nga sngo ka long nga sngo ka pen do men sim ki but ni request ka government ban ni sikma la ki advertising ki post ban sha ik ni ki grad ki la jan graduate na kani ka la jan long graduate tam ki pat dep te tamba the condition ba shwa begin le kamen exams like la di ban graduation kani ka Pynduhnong but Ïohlad kambun shu ki khna ba apply ki post but haju ka poru la da kim yo makana ru ta kamut kan ka experience kla don ta mut ki Pynduhnong be exams kla yo experience is seen manile an exams and ka balai ru kan dei ba probably nagini ba shu like ring nang la maybe nang yo shu tang bun ki khna ba khambit shu ru te kan yarap ya ka jingpurum kam ngin yo ki khna ba khambit shu ka jingpurum kam tingi ayu ka jing ai kublei ka sarkar ka bla pendu no ki interview nam ta ki grade 4 na i gala mi ka government notification ka ong ba na du mata num da chu interview ka ni ki ba pha tam e ma grade 4 hi ni ka ni ka long in line ba ka jing le ka central government ka bla le mata la bun snam ki la pendu ka interview nam ta ki grade 4 tementang i ba ka state government jing i ka le ka ki ba pha tingi ai kublei ka state government ro